ki ei kita ki Nephilim ne ki riu rat ba haka Bible. Ya ka ktien Nephilim la shem arsien haka Bible. Kabaningkong kalong ha Genesis henriu dikot iwei had usaw. Bat nang tapan haka jingken kat lai. Ki riu start bat kinong batay ki penkelai ya ka kentien Nephilim riu rat ba kum ki riu kraw ne ki balahap. Ya ka ktien Nephilim la shem na ka ktien Hebrew tenrai Naphal kabamut ubalahap. Kajing penkela Greek hendai jong ka jutang barim. Kapen yadai syuk-syuk yaki Nephilim bat ka ktien Greek kabamut uramha ne giant. Kani kajing batai kayat ringkat bat ki Nephilim ki bang yoi haka kitab jingken. Ki Nephilim ki la banlong ki khon na kajing yadai para brio hapdeng ki khon senrang ublay bat ki khon kentai jong ki brio ha Genesis henriu iwei hadusaw. Ti kala jaru menba ki brio ki lasdang banyaroi halor ka khmat ka khendo. Bat balakai ki khon kentai yaki. Baki khon senrang ublay ki layo i yaki khon kentai ki jong ki brio baki bha brio. Bat ki la shim ki tengah ya lade nakat ki baki laya i bha. Ti utrai ulaong umensiam jonga unum ya le bot ubrio junam. Namar ba uhi ulong kador. Lakum taru kisngi jong u kinlong shispa arpausnem. Ki riu rat ba kiladon haka pertai hakita kisngi. Bat hadien kataru. Menba kita ki khun senrang ublay kila lech sya kita ki khun kentai jong uben riu. Bat ba kila yok khun naki. Kini ken kila jalong ki brio baslur ki bala julong menhendai hentai ki bala don nam shibun. Ki khun senrang ublay ki long ki angel ki bala hap. Kajingnya day hapdeng ki khun senrang ublay bat ki khun kentai jong ki brio. Kini ki jingnya iso ki penmi ya ki khun ki bapala. Ki Nephilim ki balong ki riu slur min barim. Ki brio ki bapau nam. Ki bahek bha bat kumba kapau ki lapen roy ya ke jingla hakamet. Lada ki angel bahap ki ladon benta haka bapenmi ya ki Nephilim. Kalong kabala ba kita ki angel ki dei kita ki basya bishar ha ublay bat menta lasa ya ki haka jingdum late ya ki daki kinjri bam jukut na kabenta ka jing bishar haka takasngi ka bakrao juda iwei dekot bandrio. Ki angel ru ki bam syem lari ya kata kaburam tenrai jongki hi. Henrei kila i no ya ka jaka syong sa la ka jong hi. Ulari no ya ki haki kinjri bam jukut hapo ka badum tliu ya ka jing bishar ka sngi bakrao. Palat si hajar snem kalayat nadu ba ublay ulathaw ya u Adam bat kaim. Ka jing hiar pateng naki unowa ula jandap hendriu spa snem ka kerta. Uladon ka tengah bat laingut ki khun senrang. Ushem, Uham bat ujafet. Ka jinglong brio kalakok ngu ya ka hukum ublay. Banroy bat pendap ya ka perthai. Henry ka bas ngosi kalong baka jing sneo kala penjenjar ya ki jing perkhat bat ki jing sngo tenat jong jan man la ka do nut brio. Ka jing sneo kala sapriang lingba ka jinglong brio kum uknyang jingpang ubashir kei. Hakani ka por ka batikna, ka Bible ka kedaw ningkong ya ki Nephilim. Hadien ba ka jingtho abakut, kala aya ka ni ka jingpet ya ki riu slur ki ba menshwa. Ka jingya tu kana ka beteng. Bat utrai ulayui, katnu ka jing sneo jong ka jaj benriu brio, kalalong ka bakrao ha ka berthai. Bat ba ka wei ka jing sngo jong ki jing perkhat jong ka do nut brio. Kalong tang kabasniu habaro kipor. Utrai ula sngusi hadu kata ya ka jing sniu hadu ba ula kular ban pha ya ka jing slay ban penjot ya ka jaj benriu baro kawe. Tang unowa ubrio ubahok. Uba klem jing bakla hapdeng kibrio. Bat ki dekot jong ka yeng jong unowa ki lalat na ka jing pendu pendam stet bat janai jong ublay ya ka jing sniu. Kani ka jing tu khana ka ba penken mau kalong ka ba buon ki kristan ki layo sngo nadu dangrit. Henry habala hikai ne yalap ya kani ka jing tu khana. Ngi kham duna ban yo sngo shapang ki Nephilim.
hatu kalong ka baphala ka jingdon jongki ka I kumbala rung syapo ka khana syadien jong ka jingslei kumbala bakla Henry ngitip baya ka jingtho bakhuj baro la persat mensiam da ublei bala ai ki banget na ka benta ki jingthmu ki bakerpang bat ki bakongsan ki jingthmu jong u ar Timothy lai dukot bakat rio khat nyo Hadien bo Moses ula yalam yaki marau Israel ban mi no na Egypt ula pha yu Joshua u Caleb bat shpo ngut ki wei pat ki nong sentiat ban wat ya ka Kenan ki nong sentiat ki lawan phai da ki khubor ki babha bat ki basniu hoot kari kala tuot da ka dot bat kangap Henry kari jingkular kari ka ba ublei ula khot yaki ban job la shongru da ki Nephilim jingken khat lai di khot lai pu ar bat lai pu lai bat kilawan lam ya ka jingbana basniu haki khun Israel syapang kata kari ya ka ba kilakmi sentiat kidaong kata kari ya ka ba ngilayat lengba ya ka ban khmi sentiat ya ka kalong kari ka ba bam du ya la ki traisnong kibrio baro ru ya ki ba ngilai I haka kilong ki ba jrong haka renyeng hang taru ngilayo I ya kita kirat ba ki khun senrang u anak ken ki balami na kita kirat ba bat haka jingnyau jongi ngilalong kum kiput kumta ngiru lalong haka jingnyau jongki de sashi sin ka jingtho bakhut ka batai lingkot syapang ki Nephilim Henry ka jingkta ka basirkei jong ka jingdon jongki ka pau shai kania ka bentak ka penjeliu ru ya ka jing ngothu jongi syapang ka durmet jongki Nephilim kini ki riu kraw ki long ki basirkei ka jingkeli hatu ki Nephilim kidang don ha ka perthai menta kawai ka long ka batikna ki Nephilim ki la don shisha ka jingtho bakhut ka pen scam bakini ki jingthau ki long ki bapher bak labak na ki wei pat ki brio bat ki bu jingma hadu kata ya ka jinglong brio hadu ba ublei ula jet ban pendu jat ya ki Nephilim ningkong lingba ka jingslei nang tapat hakenan ka jingkeli kalong hatu ki Nephilim kidang don ha perthai arteli ki benta ba kongsan ha ka jingtho bakhut ki ai ka jing pentikna ba ka jingthmu ublei kala job ban pendu jat ya ki Nephilim na ka perthai ar Petrus lenong ba ar dekot basau bat san ublei syam la sya jem yaki angel ki bala le pop Henry ula bret yaki shadujong ha ka bala khum kinjri yaki ha ka jingdum da ka ba ap ya ka sngi ka jing bishar ublei syam la sya jem ya ka perthai men barim Henry ula wanra ya ka jingslei ha ka perthai jong ki brio bam tip blei kita ki ba ula plaj ki long unoa ubalaya lap ya ka hok pat ki wei pat ha kani ka benta u Petros u pendon kam daki kentien ki basai bha ban pen scam ya ka jing shisha syapang ka jinglong jong ki angel ki balahap kam tam ki tu ki badang ha ki sngi menshwa ka jingslei jong unoa ki sya te bat sya te kinjri hadu jok hadu ka jing bishar u Petros u yasam ya kani ka jing shisha ban pentikna ya ki banget ba utrai utip kumno ban perlaj ya ki ba riu blei na ki jing tenju bat ubat ya ki nong yele persya na ka benta ka jing pencitom hadu ka sngi bishar kam tam ya ki tu ki babut ya ki jing kwa brai ka basniu jong kado bat ki banyau ben ya kabor kum ki angel ki balahap kumju ru ujuda ubatai ya ka jinglong jong ka kunhun ki angel ki balahap kerpang da ka bayanu jor ya ki bat ki nong shong snong jong ka Sodom bat Gomora ki balale kumbalale kitu ki angel bat kila kursum ha ka jingle nuti bat baca klia kisha ya ka jing pencitom ha ka ding bam jukut kum ka jing maham ya baro juda iwei dukhat bandrio token mau ya ki angel ki bam syem lari ya ka buram hapo ki put ka bor sensar jongki Henry kila no ya ki jaka shong jongki hi kisha kum da ki kinjri bam jukut hapo ka jingdom tliu hakaba ublei ulabu yaki nakabenta kata kasngi kabakraw hakaba penrem yaki kublei pi baro paralong ya ro i try